kublai step ya pi barok ki parlok prajor ki para bangai bait ki baju ngap baca skor ya kena ka jinghikai naga tim ke jong ublai ya ka bangi juan ra shapi man la ka step ka benta ka banga kwa ban keren ha kena ka step saja sin per kalong wat nom le shu let's say pila ban keli ka kata ka bangim de ban le shu ka benta ka banga kwa ban keren ka bangim de ban le shu kalong bangim de ban bishar ya kiwei pat kamu ayu ban bishar ya kiwei kajing bishar ya kiwei kadai kata kajing long ka ban lap mit tang ka ban kedau keti ya kiwei ban yu i ban nyo ya kajing bakla jong kiwei kat bai la de pat klet ban pej ka ngilong bun pa ngiu i hakini kisngi babun ki briu ki lap mit tang ban kedau keti ya kiwei tang ban yu i ke jeng pakala jong kiwei par hagane ka jing hikai ka bang kwa ban kai de jong pi kolong bangin nom le shu ngin sa nge no ban le ya kene ka bam de shisha ka ban ya lam yangi sha kata ka jing i ban shakri ublei ka bam ya lam yangi sha kata ka ban poi sha ka jing pha henre ka ban ra sha ka jing sniu ban ka jing bishar ya kiwei ka de ka jing long ka bangi lap mit nglawanong banyu i tanya ki ba kiwei ki le ki long ki ba bakla sudah ladangin pej bat nga naga ktin ga jong ublei ka yo thu ingi ka kren shai naga gospel jong Matius nong ba nyo dekat baneng kong haduk ka balai kong kumno what bishar ba on bishar ya pi na bada ka jing bishar ba pi bishar on bishar ya pi bada ka jing tho ba pi tho on tho pat ya pi baleru ba mekmi ya tngiat uba hakmat upara lok jong me henre bem sngo ya ka khung ka ba ka khmat jong me hi nyu i bang naga tin ka jong ublei ka sneng ka hikai yangi ba kam de yangi ban bishare ke we kam de yangi ban shu le eke ka bas new ke we ban lane ban shu tharai new ya ki we bat ban keno new ya ki we bun sin ha ka jing em jongi ngi mlin ba masin sedang teng ha kajing isongkai la ne itu khana masin sedang kajing itu khana ngila sedang ban itu ban nyo tang ya kajing bakla jong ki wei utau balong kumta kata ga balong kumta kita ki briu ki jumlin ban le ben la ne ban le sniu ya ki wei ngim chukan mau re ban yit bat pej ya la kajing bakla la de hangno ngidon ka ngile bat ka ka bangi keren Aktin ka jong ublei ka yathu yangi sipang ka wei ka parisi ka bau jisu yathu angi ka bangi la ban shem naga gospel jong Lukas ladong bakat para dekat ka bakat kendai hadu ka bakat saw ka bau jisu kan ongkum no ka ba ongkum ne te ulang keren ya kane ka parisi ru hakita ki balashani askem halade bagi long ki bahok bat ki ba i ben ya ki wei arngut ki briu ki lekiu syaka tempel banduai wei parisi bat wei pat unong krong utau parisi haba ula yeng ula duai halade kumne a ublei ngangu yame bangam long kum ki wei ki briu ki ba shim da ka bor ki bom hong ki ba klim lane kum une unong krong ru nga sha ching in ar sin sitayo nga ai ka ba shipo na ki barok kat ka bangadon henre uta unong krong uda yeng na jengai nut wat ban khamit dalagi khmat sebeneng henre ulayai thap yala ka shadem uda ong able to isen yanga ubapo uji su ong gumno nga ong hapi baune ulai hier pat shala ka ying ubalaksan banya uta we pat na ba we baro wapen kraw yala de on penpo de ya uta wapen po yala de on pen kraw hang na yu i ba une uparisi ulalap mit tang ya ka banya ro yala de tang ban nyo yala ta ka jing le pha ka jong u ban i ba ya ka ka ba ukren upen bi betang unga suda uba u tang ma u ubala ban le pha bat ka bu le ustang ban kedau keti ya ka jing plot jong ka jing bakla la ne kata ka jing long jong tau nong krong ngi yang ne baga ketin ka jong ublei ka keren shai po jisu wong kata ka jing duai ka jong uta unong krong
ublay walaupun kesan yu nama belay uwan da ka penrit akhmat ka jong ublay Henry kat baka jing duai ka jong uta uparisi la penrem no nomor belay ula bishar ya uta unong krok haga jaga pa unduai la de unya sa la de Henry ubishar no wala da ulek babha Henry ula bishar no ya ka jing le jong uta away bakum ta ka tin ka jong ublay ko ong ya uta upen kraw ya la de on pen po ya Shushu ka tin ko jong ublay ladangin pej yu i baka benta ka baka tin ko jong ublay kam kwa kalong ba ublay umman ba unono brew kin pen kraw kin pen sarong yelade lada pile pha ya no what I bepin ya ro ma phi hiru Henry to ai baki we pat kin ya ro ya phi ka probab ko ongingi na ka lanong ba ar pu nyaw khar ba ar ai ba we pat un ya ro ya me to om ya ka shintur jong me hi unong we to om kar me shintur jong me hi ka probab ka hikai kalong what ai bagi ya ro del de ya de ka bagi pej pat ya uno parisi u ya ro ya de pen kesan ya de u ya thu ya la kata ka jingla jong u ya de ngi i ba u blay u isi pha ya kata ka jinglong ka ba sarong ka ba hanga ka ba tang manga wala nang ipet ya ka jing im jong Lucifer u bolong u angel rang ba jong u blay namar kata ka jing sngo kraw ka jong u namar kata ka jing long ka jong u bang sngo batang ma u ngi i ba Lucifer adang in pet na kitab Isaya kitab Ezekiel kayo tu ingis pang jing long jong Lucifer ba ustang ma pen kraw yel de sudang ban sngo ye ta ka jing long ba kat ma u om don shu u kwa ban kham kraw ban mar kat bat u blay baring i de na ka daw ba u blay u shop no u na ka ket ka ba udon shadu jok kumta para lok ba i tongin long ki ba pen rit khnang ba on pen kraw yangi nga kwa ban pen so thu shapang ka jing mut jong ka jing bishare ki we ka long balada pi lap mi tang ban nyo ya ka jing makla jong ki we lane pi persyang ban yile ban pen pai ya ka jing de jong ki we kata ka mut ba pi long unong bishar pi la bishare ki we pa pi mlin ban pe tang ya ki we ka pen long ya pi ban klet ro ban pe u pilong ka pilong ka we ka pi de ban le ka long bah ka jaka ba pin bishari ki we ba pin pe ya ki jing ba klajeng ki we ban yo ya ki jing ba klajeng ki we ka ka pi de ban le ka long to pin long ki nong kdo ki nong sneng bat ki nong pen i ka ne ka de ka ba ble kwa ingi ban mon ingi bangin le nama lada ma nga ma pi ngi pen i ngi kren ngi kdo ngi sneng ya kita ki wadan ta ka jing ba ka jing le ba klajeng ki ka kalong bangi wanra ya ka jing pha hauta ubriu ne kata ka briu ka penlong ya uta ubriu ne la ne ya kata ka briu ban kala na ka jinglong ka basniu sya ka jinglong ka papha na kata ka daw ko kam ngi ban le ya ki we pat kum bangi kwa ya ki we ru ban le ya ngi la da pila jumlin man tharai sniu na ya thu sniu tang sya phang jong ki we pat sange no la ne pila jumlin man kan sniu nari ya no sange no ka tin ko jong ble ka yu thu ingi na ka gospel jong Lukas nang ban riu khot balai poi ko ngom no kum ba phi mon ru ba ki briu kin le ya phi to le ma phi ru kum ju ya ki ka pen isya yang ne bala dangi kwa ba ki briu kin le bha yangi to le bha shua mangi ya ki wei bala ki ngi kwa ba ki briu kin i yangi kin so tanat yangi kin le ke pen so bha yangi ngi de ban don kaman ang shua mangi ban le bha ya ki wei ban i ya ki wei pat kata kade kabaka ktin ko jong ublay kahikai yanga ya pi banle na kata kadaw parlok ba i to ngin long kita ki briu ki bangin sange no ban pishare ki we hande bangin yet yala de ngin I'm sim ki we ngin kren ya ki we ngin pen i ki we haji ka bangin nyon ya ki we hande klingi ai bangin de ban le kalong pen i ya ki ya kalenti bakin im bakin ya kalenti ka mon ko jong ublay ne kalong ka ktin ko jong ublay ka ba khandiat ka ban ai shapi ha ka step to blay on ker khu ya pi to ngon duai ha ka ka pon na ka ban ta jong pi atra jisu blay ba ko dor ngawana khmat jong me ha ka step ka duai nam ta ki ba sngap pa cha skor ka ktin ka jong me a blay me kwa yangi
bangin long kita ki briu ki ban long kita kan nuk sa hash ki we ban im ka jing im ka penrit akhmat ka jong me bangin sange no ya kata ka ban kern sniu ki we bangin sange no ban bishara ki we hende bangin stang no ya ka ban im ka jing im ban i chwa ki we ban le pha ki we ban pan i lenti ki we hak lenti ka badai atra Yesu bele ya rap yang i try bangin le shisha kat kum ka mon ka jong me try knang ba ka jing suk ka jong me kan yo ban san shar ha ka jing im ka jongi ka ban la ka singi ngi sngo thu shisha baka don kam yang nga bat yang i we pe we ban le ya ka ka bakat kum ka tin ka jong me bat kata galong bangin sange no ya ka ban bishari ka we ngi sange no ban kan sniu ki we ngi sange no ban le ka bam dei ya ki we henry to ngin le da ka pa ban siu ka le ka pa shaki we pan kenang ba men ai nong yangi hakapor ko jong me atra ji suba kodor shimti tra ya ka po barang sa baro aga jing im jongi bangin im ka kum ka mon jong me akar tenga jong jisu ngadu wa nga pan kine baro amen but amen to blen kor ku yangi lang baro